Ki khubor na ka shlem jong U Nongsaiñ Hima. Kawei ka jingjia kaba sngew sangsot bad pynpar niangkhriat ïa ka shnong bad kiba sah marjan ka la jia ïa kawei ka longïing ha ka shnong Jasiar, South West Khasi Hills District, ha kaba ka kmie ka la duh noh ei ïa la ka jong ka jingim namar ka jingshah rong ha ka um katba ka dang shet jingshet hapoh ïing. Kane ka longkmie kaba la duh ïa ka jingim ka dei ka Hilsynti Mary Marwein, 24 snem ka rta, kaba don arngut ki khun kynthei, ka Alfidari Marwein, 6 snem ka rta, bad ka Naphi Mary Marwein, 4 snem ka rta. Katkum ki tyllong khubor la ïathuh ba kane ka jingjia ka la jia hynne ka sngi ka 16 tarik ha ka por kumba 11 baje 45 minit mynsngi, ha ka por ba dang jur bha u slap, bad u slap uba jur u la rong noh ïa ka ïing shet ja bad ïa ka kong Hilsynti Mary Marwein. Ki tyllong khubor ki la ïathuh ruh ba u kpa ka ïing, u Bah Arjun Myrthong, mar ïadep shet ja u la leit mih kai noh sha surok, bad ka kong Hilsynti Mary kaba dang wan tong doh ka la leit shet jingshet noh ha kawei ka ïing rit kaba don marjan, katba ki khun pat ki don ha ïing heh. Bad katba ka dang shet jingshet, la ïohsngew ïa ka jingbthei kaba sngewma bad sngewtriem bha na shaphang shalor lum, bad ka um ka la rah ïa kata ka ïing bad ïa ka kong Hilsynti Mary. Katba ki khun arngut kiba don ha ka kamra thiah ha kawei ka ïing heh ki la lait im da ka sait na kane ka jingjia. Ha por ba dang jur bha slap ong. Te nga lai ngut ong ka nga ka mei lem ka kynduh nga, chi ïa kew ha jrong slep, chi rieh um. Te hata por ka mong nga shu sngew beit kynsan beit thak nanda pam byrthat ïa lait ne. Te nga khie phai ne. Ba la khie phai nga shu ji beit bu. Kine ki tin, kine ki tin, kine ki tiar ki shu ji beit, beit shu der beit ha skew surok beit baroh. Te ka mut nga shu ji hata por mar shu ji lynta ong. Kine ki khon arngut ki moit hangne. Te mar lynta nga nga shu moit beit ïa slep, nga hiar beit ïa slep, nga i chaw ini khon. Te nga ong wa khon hano mei, te ong ka mei ka en ha chu sem, te dei chu sem en rat. Te nga la sap kan beit bu ka kmie ka la shah rong ne. Ka mut nga shu chah noh i khon, ba kata khon nyngkong ka mut ka la shu eh beit, ka la shu pyneh beit ïa la jong ka un thlep ne. Nga shu bat nga pynhiar nga bat mynsiem em te nga ring hapoh nga tan te nga chah noh chung. Nga chah noh chung te u nga shu ngeit noh te ni kpa i khon ong ma i thot u. Nga sap kan ma hap shu thot ïa briew hano ka la kit. Te u ni kpa i khon u chier. Te hadien nga sa ngait i briew nga ngait lane la poh ba ha bu ka jong jur slap ong. Ki briew ba plei ki sngew re te bu la kata ba hapdeng ka 5 minit tharai. Ki briew baroh ki la ilar. Te ki la ïeh shem ne u. Te ka ju la nga te nga ha bu ha jong kyndit ka mut nga sonan ki jet bai en rat. Nga shu rei tari khon ha shu poh. Par kata jong sngew nga. Ha por katno baje tharai? Hai 12 duna. 12 duna chu ok, chu bu noh 11:45 ne katno ne. Pat 12 te pat en re tharai. Kata ka chung phi ong ka en no ka? Kata mynta ka chung. Mynta u en di tin ne. Ka jong shu phylla kata ka jong jia ong ba ka shu long bthei beit. Ka shu tharai shu ong noh kane ka um ka la en hapoh la slem ka shu bthei kynsan. Phin ji ma phin da chok ji da ki khmat te ka mut phin ji syrkhei jong ki her i tiar i tar. Kine ki tiar ba ki bot ki tiar shu ji da ki her ha siaw la kata ka chung sem ka her ha siaw tban. Ki tin tad hapdeng shi minit u en ri ki lar ha surok. Hata por ne. Te ka mut nga shu sap kan bu ka kmie te ka la shah rong beit. Mar i ong i khon bu. Mar nga arta tin wa wa nyngkong mar kane kmie hap. Ka da en mynno ba hani chung ka en tad 20 minit. Namar ka dang tong doh de ha shu poh. Ka dang tong doh ha shu poh. Te kam ka i wan en ne ka wan chet ja tharai 20 minit en ri. Kan sa jia kata jong jia. Phi ïadei ïa bad. Phi ïadei sumar jen. Ta ka chung phi de ka? Chung nga ha shu poh. Oh. To ji la shu poh ne. Ka teri dei bro en ne war kane ka khon besa la jong trai en ne ka sngew re. En ne poh en re kan sngew re ïa ta. Tar ki la ka ang khon la i chaw la ne khon ki la ka ang ka sa kan. Haba chu en beit thik nan jong. Phin ong mano hapdeng shi second kata ka jingjia. Ka bud ji chyrkhei shi chai shi tha u mun ji da ka khmat te. La rat bun batai. Shu sawa beit. Kata jong sawa ka bu la. Sonan da pam byrthat beit thak ïa lait. Haduh kata. Te nga shi chai nga chok ji re na nati jong long te ani nga ji chyrkhei ne. Kata ka jong jia. Ka bu chu en anda kynjet da ka ïa chu en anda. Kum kan rat em no ni. Ka briew ha por ka hleu ka dom nangne. Te ka briew ka lam ka um, ka long ka don ha to ha lang beit ïa maw chi. Te maw ba heh kai. Ne maw ba heh ka nang. Te hangta ha to chi. Te sa chem ta hadien la chi teng kanta. Te ka briew la da ka dang im ruh mu. La rat la bad khyndew bad ding bad maw de. Ka sem la shu ban ïa kren. Te ka la shu. La shu sei da paidbah. Kumta. Ka chung en tau. Ïa la ka bang na ka um baroh. Ka rah hangne poh. Ïa ka rah hangne poh ka briew en sio lap. Ken ha sio poh. En sio poh Lawmaw. Ka sah en ti poh Lawmaw la chu ka la sah en kin. En ti en ka maw ba.